Namar ka jingbym patiaw satia ki bor ba dei peit ïa ka Government LP School kaba don ha Mawlaingmut, East Khasi Hills District, ïa kaei ba ki trai jaka ki la buh ïa ka soskular mynshuwa, ka la pynlong ïa ki trai khyndew jong ka Government LP School kaba don ha Mawlaingmut, East Khasi Hills District, ba kin pyni da ka bor da kaba ki la khang tala syndon ïa katei ka shlem ai jingstad sha ki khynnah rit, na ka daw ba ka DSEO office jong ka East Khasi Hills kam shym la sngap ïa ka jingdawa jong ki trai khyndew katkum ka jingïateh ba mynshuwa. Ki trai jaka ki la kyrpad na ka tnat sorkar kaba dei peit ha kaba ïadei bad katei ka bynta ban kyrshan lem katkum ka soskular naduh u snem 1976 ba la seng ïa katei ka shlem ai jingstad sha ki hep ki barit. Nga nga dei u khun ksiew jong ka Pri Nongksop, ha ki u por u khun trai jong ka Sbir Nongksop, u trai jaka jong katei ka jaka kaba don hapoh Mawlaingmut, East Khasi Hills, kaba don ka jaka pule ba ngi la ai sngewbha naduh ki por kiba mynshuwa sha ka tnat pule puthi ban pyndonkam ïa katei jaka ha kaba pynnang pynstad ïa ki khun ki kti jong katei ka shnong bad ka thaiñ hi baroh kawei. Hynrei kaba pynlyngngoh ïa ngi naduh kitei ki snem, ngi la don ka jingïateh ba ngin ïoh ka jingmyntoi hadien ba ngi ai ka jaka, ngin sa ïoh ka jingmyntoi ha ka liang ka ïoh kam ïoh jam, hynrei ka sorkar kam shym la leh ei ei. Ha kine ki snem ba la dep ngi la bud dien ban pyndonkam ïa ki pyrsa lane ïa ki trai jaka kiba dei na ka ïing jong ngi. Hynrei kam shym la pdiaw, hooid ki la thung shipor ïa kawei na ka trai jaka hangtei, hynrei tang katto katne por ka la hikai kumba 9 snem, hynrei ki la weng noh ïa ka, haduh mynta kim shym la thung shuh. Te dei na kane ka daw la pynlong ïa ngi ba mynta ka sngi ba ngin khang tala noh ïa katei ka jaka pule, khnang ba ka sorkar lane ka office jong ka DI kan shim khia ban pynbeit ha kaba ïadei bad katei ka jaka. Te na ka liang jong ngi ngim don ei ruh ban ong, hynrei ngi demand, ngi kwah hi kaei ba i mei tymmen jong ngi i la buh ïa ngi ha kaba ngin ïoh ïa i bhah ha katei ka jaka pule kaba don ha ka jaka ka jong ngi. Te ngam da don hi shibun ki kyntien, tang kine ki kyntien bad ngi ngeit skhem ruh ba ka office, ka department kaba dei peit ïa katei lyngba ka DI office kan shim khia ban ïa pynbeit kham kloi khnang ba ki khynnah kin ym duh ïa ka pule puthi lane ïa kata ka por ka jong ki ha kaban pule ha katei ka jaka.